Pelik Jingmut ha U Blei om ha ki Jingeh ki jong pi ki parlok pa I ki babon na pleng jong pi ha ba pia kendu ya ki Jingeh pi pelik Jingmut ya ki Jingeh bat kata kat ba pidang pelik Jingmut ya ki Jingeh kata kinang wan kier saudong ya ki Jingim ka jong pi kata pinang pelik Jingmut ha ki Jingeh ki jong pi kata pinang du thia du dem ha ka Jingim ka jong pi kata pinang pelik Jingmut ha ki Jingpang jing sitom kata kinang penring swa ya ka Jingim ka jong pi kata pinang pelik Jingmut ha ki Jingeh kan wan ka depression kan wan ka jing sosi kan wan ka jing no men sim lingba cho ka por nga kwa ye pi ban a ye ka ni kam khubo cho ka jing karmen ba pin pelik Jingmut ha U Blei om ha ki Jingeh da ka bangin ya pet ye ka nuksa jong u Daniel ha krem jong kising u Daniel ha bala berat ha u ha krem jong kising ka ba ningkong kalong ba ula phai sho Blei ha ki jing tuai ki jong u ula ye kan du ye kan ka Jingeh kising ki bala tangan ki la kier saudong ki balong ki Jingeh ha ka Jingim ka jong u Henry sim la pelik Jingmut ya kita kising ki batangan ki badan saudong jong u Henry ula pelik Jingmut sha U Blei da ka ba phai sha u ha ki jing tuai ki jong u ngangej palada u Daniel un jendala pelik Jingmut ha kising unum jendala yu athia paro shimiet namar ba un pet ye ki yo ka baki wan bam ye u yo baki wan ban dat ye u yo baki wan ban trot ye u Henry ula yo athia sukin jai ula thia ringkat bat ki namar ba ula bo ningkong yo Blei ha ka Jingim ka jong u bat ula pelik Jingmut thik bet tang ho Blei kita kising kem sim la ya ka ban bam ye u namar ba Blei ula pha yo angel ban set ban khang ya kata ka shintur ka jong kising Pila balong kumta ha ka Jingim ka jong pi kat ba pidang pet ye kini ke video kat ba pidang skap ye kini ke kubor lakir tau er saudong ye pi da ki Jingeh ki balong ka dur jong kini kising ki bala banyo I hangi ki ba I ko makin bamdu ye ka Jingim ka jong pi wat num du jing kermen U Blei u bala thau ye pi udan ka bor ban khang ye kita ki Jingeh udan ka bor ya ka ban set ye kita ki Jingeh ya ka ban penjot ya ka Jingim ka jong pi hama pi kan du ikinu kinu ki Jingeh da pi tho iki parlok ki jong pi teng teng bon sin kan wan ka jing penok mun sin da pi tho than ki jing pang ni jing stom ki jong pi kan wan tang ka jing no mun sin Henry pen tip ye ki sha U Blei ha ka jing duai uni U Blei jong u Daniel uba manga bat ma pi ngi shakri ude uju U Blei ude uju U Blei udon ya kata ka bo ya ka ban set ye kita ka shintu jong kita ke nong shu ki ba wan ban penjat ya ka Jingim ka jong pi hakikam ki jang ki jong pi la ban ye kendu ki Jingeh ha ka jing puli jong pi ha ka jing long Jingim samla ka jong pi la ban ye kendu ki Jingeh Henry U Blei udon ya ka bo U Blei jong u Daniel ude uju U Blei jong a jong pi U Blei jong ka Bible ude U Blei jong ki kamba ude U Blei jong ki dakla ubala ban le ya ka e ban don ka bom la bat U Blei ki e baro ki long ki bala focus on God not on your problem pelik Jingmut ho Blei om ha ki Jingeh ki jong pi balai ki bapu ne kini ki sing ki du thia do dem namar ba ka jing pelik Jingmut kalalong pala ha ki Jingeh yala di nga shem nga mat haba nga pelik Jingmut ho Blei kita ki Jingeh ki do no bat ngala ban yo thia sup kencai ha kanu ka por namar ba ngatip ba uni U Blei jong Daniel ude uju U Blei u ba nga shakri nga mat ya kata ha ka Jingim ka changa ban nga kwa ban ai bin sim lang ye pi ha ka ni ka por ba uni uju U Blei la da pi pelik Jingmut ha u kini ki Jingeh baro kindu sundon na ka Jingim ka jong pi puli ya ka tin ka jong U Blei pet ya ka nuksa na U Daniel penyo ban mat ya ka jingkirku ha ka Jingim jong pi U Blei unkirku nakam ta jong pi bat nakam ta ka jing ka sem ka jong pi bat un weng lut ikita ki Jingeh